Khun kari Khasi-Jaintia token dit ben real nado mentah datang ke parti NPP ka Bashida ka bas ngap ya kasur jong pi jonga hakane ka election MP kipat bakilas dang pai kmacha ka parti NPP alai barok langin yen teli ka jing job kan wan hanga happy hakane ka election MP u Dr. Nonglait na ka parti NPP ubriu ba syampang haka pulai ka puthi baun penrung ya ka aktin Khasi-Jaintia ai la ya ka parti NPP ki kam jong ka pensayo i ka parti ka ba donjing ya dei bat ka surkar hadeli la da chop am donjing e banyo ya ka ILP ka ban ya daya jela ka ba i jongi Pait basyanya ya ka parti jongi ngin sapen urlong ya kijing ang no jongpi ka parti jongi kam dei ka bathok ba syukor ngin sa persyang ban le ya kijing ang no jongpi kat bala kabut kabor ngim jubam sap ya ka hok jongki wei lada don kum kata sapen I ka sabot syaka pertai ka ain kan sale kane ya ka badai hakane ka election MP u Dr. Nonglait na ka parti NPP ubriu ba syampang haka pulai ka puthi baun penrung ya ka aktin Khasi-Jaintia ai la ya ka parti NPP ki kam jong ka pensayo I ka parti ka ba donjing ya dei bat ka surkar hadeli la da chop am donjing e banyo ya ka ILP ka ban ya daya jela ka ba I jongi haka kot dongin kershan lang baro lang kentai bat shenrang haka NPP bangin yen teli ka jing job kan wan hanga happy ka NPP kan pen urlong ya ka jing ang no jongpi haka kerngit ba pra on sarung kaktin Khasi